kerpang hakmat ublay. Kidon kajingkam na kabenta ka gospel. Kidon kata kajing don kam bakerpang kane kajing kongsan. Kidon kata kajing kerdor. Kidon kata kajing kerpang hakabalang hakmat ublay bat na kabenta ka gospel ka jungutray. Kane ka bamanga mapi shim shap Yole si mga mapi kum kinong but ki jong blay kum ki khun ki jong blay ngim long kita ki breu ki bapaw nam ngim long kita ki breu ki bala ban priang ya gospel ga jong utray yole se ka kerteng ga junga ga pi em syam la tho a history jong kana ka prathai yole se ki we ki breu ki mit hu kim tip yanga ba dia pi Henry ngidon ka jingkong san ka bakerpang hakmat ublay ngidon kata ka jingdon kam ka bakerpang kata ka speciality ka bangi ang akinong way hakmat ublay. But kam tame nagbenta ga gospel ngidon benta kum kineki apostol. Wala dangim yo I ba kineki apostol argut kilej keleng banilap ya gospel ko jong tray. Emsem la tho ka gospel emsem la ban yo I ka history jong kabalang Henry Klempep magi kineki apostol jong Jisu ki deki arngut nagi khar arngut klempep kila leng setelah kepertai kila ya lapi ketin ke jong blay kila sha sitom bat kila sha yap martir rukum ju naga benta ke gospel ke jong trai naga benta ka jing ej jong ki yo trai dei mata kadau mangama pirung dei bachim nuksa na kine ki arngut ki apostol jong Jisu wat kmelenti baka kerteng ka jong pi ento ka history jong kepertai wat kmelenti bat ngim dei hiru ban am ya kata kabay nong ba kiwe kini aro ya nga ba de pi Henry to ken ngin sim ya la ka jong ka kamram ban lech sa setelah ka perthei da ki kam ki babha ki bangile da ka jung em ka babha ka bangi em da ka kom kren ka junga ka jung pi ha ki we ban pen priang ya ka gospel ka jong try wala nang idon ki jung ha ka jung em ka junga ka jung pi han ringim dai ban sange ban ya chakmat ban ij ban sakri ban pen priang ya ka jung ij ka jung utrai ha ki weipat kumba ki na ki apostol ki le klempep ki le ong sa chisin ngingim yo I ka history em sem lap ngim laban pule ya ka history ka ka bagila le han rai klempep maki kila le dei nama tak daw ba kila kloiru ban phaya la ka jong em da ka jong yap martir na ka banta ka jong ej na ka banta ka jong sakri ka jong ki na ka banta ban pen priang ya ka gospel ya ka jong ej ka jong blay a ka perthe barakawai kane ka dei ka jong hikai ka banang kong ka ba ngi haban sim na kine ki apostol but ngi tibro ba u Simon naga gospel jong Matius but naga gospel jong Marcos Simon dei uta katkum ka gospel jong kineki arngut jong Matius but Marcos ong ki ong ba Simon dei uta unong kanan dei zealot dei kum uta leno lane uta ubreu wa persya ya kasor ka Roman hakatokapor udai ubreu balai persya ya ka sorkar balai ulai persya ya ka sorkar kum taw zelat ko bangi ong namar ba